Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. U Bah Esther Lyngdoh, uba dei u kurim jong ka Kong Ebina Kharbani, ba shong ba sah ha ka shnong Nonglait, Eastern West Khasi Hills District, u la jah rngai naduh ka 9 tarik u Ïaïong 2024, hadien ba u la mih na la ïing naduh kane ka sngi. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Nonglait, tang shu ïoh jingtip halor kane, ka la lum kyrkieh ïa ka dorbar ha ka 10 tarik u Ïaïong 2024. Bad ka la rai ban pynlong ïa ka jingwad shnong ha ka 11 tarik u Ïaïong 2024, hynrei ym shym la lap dien satia ïa u Bah Esther Lyngdoh, uba la don mynta la 63 snem ka rta. Kumta, ha ka 11 tarik u Ïaïong 2024, ka Dorbar Shnong ka la ïarap ban mudui da ka ejahar ha ki pulit jong ka Mairang Police Station, da ka jingkyrpad ïa ki pulit ban wad lem ïa u Bah Esther, ba dang jah rngai haduh kine ki sngi. Katkum ka jingpyntip jong ki bahaïing hasem, la ïathuh ba u Bah Esther u don ïa ka dur khmat kaba lieh, saw snieh doh, u phong da ka sopti thoh lieh jyrngam, ka sopti shirt rong lieh, ka jaket putoi saw ïong, ka patlun tracksuit rong ïong, u kup da ka tupia saiwal rong jyrngam, bad u phong da ki slipper rong ïong. Une u rangbah u dei ba don ïa ka rynïeng kaba jrong 5 phut 3 inshi. La kyrpad ïa kino kino kiba ïohi kin sngewbha ban pyntip ha kine ki mobile number, 60095976161, bad ha u number 8787405568.